Sa shisien ki para mynsiem kiba kordor, ngi im, ngi ïaid, ngi ïeng, ngi sakhi ïa ka jingjot, ka jingpra, ka jingim jong ngi shimet, ki ïing ki sem, ka imlang ka sahlang, bad wat ha ki balang. Kane ka por ka don ka khubor, kumno ngin leh ha kaba kum kata. Kumta nyngkong eh, haban ïa phai na ka ktien U Blei, ka jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, U Nongsiewspah jong ka pyrthei. Ka nongrim jong ka jingsyllok ha kane ka por ka long na ka kitab u Esekiel, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 30. Ki kyntien ha ka ki ong, bad nga la wad ïa u briew na pdeng jong ki, u ban pynïeng ïa ka jingker, bad u ban ïeng ha ka jingpra ha khmat jong nga na ka bynta ka ri, ba ngan ym pynjot ïa ka, hynrei ngam shem satia. Ka phang lyngba jong kane ka dkhot kaba nga la buh kum ka jingïapuson lang, ka long ban ïeng ha pdeng ka jingpra ki jingker. Ïeng ha pdeng ka jingpra ki jingker. Ïa ka ïing kaba la jot ngi tei pat ban pynbha. Ïa kaba la rim ngi pynthymmai. Ngi im ha kane ka juk jong ngi, haba ki jingker ka kynroh ki la jot ki la pra. Kumba nga ong, la ka long ka jingim shimet ka jong ngi ha ki ïing ki sem, ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang, ka kam hima sima, ne ka synshar ka khadar, ka pyrthei salonsar bad wat haduh ki balang. Ngi sakhi hi ba ka la jot bad ka la pra. Kumta ngi ïa ud bad ngi diaw ban peit bad ïohsngew. Ka shithi sha ki nong Rom lada ngi pule ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 23 ka ong, namar ngi tip ba ka jingpynlong baroh kawei ka ïaid lang bad ka ïasukhuin lang haduh mynta. Mano ban ïeng hapdeng ka jingud ka jingnam, bad ha kum kita ki kynroh kiba la pra ban pynïeng pat ïa ka jingker ne ban pynbha ïa ka. Lyngkot ïa kine ki kyntien haneng la kren da U Blei ha ki khun Israel lyngba u Esekiel. Ka daw kaba pynlong ïa U Blei ban kren ïa kitei ki kyntien ka long namar u ïohi ïa la ki jong ki briew kiba im ha ka jyrsieh jong ka pop kaba ijli ha khmat U Blei, ha kaba ki la phai dien noh na u ban im ka jingim kum ki bym ithuh shuh ïa U Blei. Kane ka pynlong ïa ki ba kin shu dkhat noh ïa la ka jingïadei bad U Blei. Ki khun Israel ha kane ka por i kumba kim dei shuh kita ki khun ne ka jaitbynriew kaba la jied kyrpang jong U Blei. Namar ka jingmane blei thaw jong ki, ka jingpynïap briew, ka jingleh donbor bad leh thok ki nongïalam, ka jingthombor ïa ki riewkynthei bad ki khunswet, ka shongkha shongman kaba ijli bad khlem raiñ. Ka pop ha Jerusalem ka la pynlong ïa U Blei ba un khih bad bitar ïa ka jingleh jong ki khun Israel, kaba U Blei u la maham ba un pynsaphriang syndon ïa ka hapdeng ki jaitbynriew. Ym tang kata, U Blei u ong ba un pynsakma, un pynduh noh khoit ïa kita ki jingjakhlia na khmat U Trai, da kaba un pyn-um da ka ding bad ban pynjot thiaw ïa ki. Ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi kaba ngi la ju khot ka ri tip briew, ka ri tip Blei, ka ri kaba u Khasi u pynshong nongrim bha ïa ka jingim ban im hok, ban leh hok bad ban kamai ïa ka hok. Ngin phai ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, Kine ki la kylla pongpet lut. Ha kaba ngi sakhi hi da lade na ki khubor sawdong kiba sngewtriem bad pynpar ñiangkhriat, kat shaba phai ki jingsniew suda bad ki jingthala. Ka jingbha ka la phet jngai, ka jingsniew bym lah batai, ka bamsap, ka bamklop, ka jingmyntoi jong no re. Ka thma ka long tang ka jingïalehkai, ka jingpynïap briew kumba pynïap ïa ki mrad. Ki jingdih kiad ka long ka jingdih pynjah sliang. U drugs u kylla long u dawai ban ai bor haba tlot. Ka bat bor ka leh bor ïa ki kynthei ki khynnah khlem jingmap shuh. Ki kam awria kiba la jyllei bad kiba isait met ban peit ne ïohsngew ha kaba ka shongkha shongman, ka bym tip kur, ka bym tip khun tip kpa shuh. Ki nongïalam ki bym don nongrim bad ïalam bakla ïa kiba bun balang. Hato kam long mo kum ha ka por ka jong u Esekiel? Kine ki sakhi ki pynlong ïa U Blei ban ong ha katei ka por, lehse wat ha kane ka por kaba nga bad phi ngi im, ban bitar namar ki pop kiba ngi la leh. Ha kat kita ki jingjyllei, ki jingsniew, pynban U Blei um kwah ban shu pynjot noh. Hooid, wat la U Blei u la bitar ïa ka jingleh jong ki bad ka jingleh ka jong ngi, hynrei ka jingïeit jong U Blei ka bym don dyngkot ban thew. U wad mano keiñ u ban long u ksiang ka jingpynïasuk hapdeng ki khun Israel bad U Blei, ne bad ngi ha kane ka juk. Lane mano ban ïeng, ban pynïeng pat ïa ka jingker kaba la jot, kaba la pra? Mano keiñ u ban aiti ïa la ka jingim, u ban ïeng hapdeng ka jingpait ka jingpra, ba U Blei un ym pynjot ïa ka? Hato kam dei ïa nga ïa phi ngin ïeng hapdeng ka jingjot ka jingpra kaba kat kane? Hato kam dei ïa ngi ban ïeng ban kren ïa ka jingshisha? U Abraham u ïeng hapdeng ka Sodom bad Gomora ban ïasaid, hynrei sngewsih tang ka ïing u Lot kaba lait im. Ki para mynsiem, lehse ha kane ka pyrthei kaba kynriang bad mutlop, ngi ruh la jyllei sa tang ki riew bymhok. Ïoh ba U Blei u wan ban wad, wat tang uwei ne ar na ngi ruh ban ïeng hapdeng kata ka jingpra ka jingker ruh ka la eh ban shem. U Nehemaïah haba u ïohi ïa ka jingshah pynjot pyntwa ka kynroh Jerusalem, u khot u wer ïa ki khun Israel ban ong, ïa ngin ïatei ïa ka kynroh Jerusalem. Nehemaïah 2:17. Kane ka khot ruh ïa phi ïa nga ki nongshong shnong ka jylla baroh ban long ki nongtei ïa kaba la pra. U Isaïah ba u ïohsngew ïa ka jingsawa, ka jingkhot na U Blei ban ong, mano u ban leit na ka bynta jong u? U jubab bad ong, nga hangne, to phah ïa nga. Hato ngi kloi mo ban ïeng hapdeng ka pyrthei kaba kum kane? Mano ba kloi ban ïeng pat ban tei ïa ka? Ki lok ba ïeit, nga sheptieng ba ïoh ha kane ka pateng kaba ngi im ruh, lehse U Blei u donkam shisha ïa u briew lane ïa ka briew kaba kum kita, ki ban ïeng hapdeng ka jingpra ka jingker jong ki ïing ki sem, ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang. Ïoh ba U Blei ruh u ong, hynrei ngam shem satia. Kumta ngan pynjot noh thiaw ban ïeng hapdeng ka jingpra. Ngi donkam ban long kiba khuid. To long phi kiba khuid, namar nga, nga long uba khuid. Shithi ba nyngkong Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. Ka dei kane ka nongrim kaba dawa ban lah ban ïeng hapdeng ki jingpra noh jong ka jingker. Ki riewkhraw ki ong, lada ngi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla, ngi hap ban sdang na lade. Kumta ka khubor ka khot ruh ïa ngi ban sdang ma ngi ban tei pat ïa kaba la pra. Namar la ym dei ma nga ma phi, mano pat ban ïeng hapdeng kita kiei kiei. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingsyllok na ka ktien ka jong u. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. To ngin leit ha U Blei ka jingduwai. A U Blei, ngi im ha kane ka juk bad ka ïa ka jong ngi kaba la jlei sa tang ki jingsniew. Ka pyrthei kaba ngi im ka la jot ka la pra. Me wad ïa uwei na kawei ban long ki nongïeng, ki ban long ki nongpynïasuk ha khmat jong me. Trai, namar kata ai ba ngin jubab kumba ong u Isaïah ba nga ruh nga kloi ban mih ban tei pat ïa kaba la jot la pra. La ka long ki ïing ki sem, ka shnong ka thaw, ka imlang sahlang kaba ngi im. Bad ïa ki bynta baroh, ai namar kata ngin long ki nongtei ïa ka jingim kaba man la ka sngi. Da kaba men pyndonkam ïa ngi ki khun ki jong me. Sngew ko Trai ka jingduwai jong u shakri u jong me. Ha ka kyrteng ka jong me U Jisu nga duwai. Amen.